Bak pisau penuh lah kena jinjok ni ke election KHADC. Lingkong yang ingo ibu play try kenrat sama ba Khyllem ka teng ko jingdon kat ke jong play yunum poi shani ka thong ka bangingi poi mentah bat kadega jingai kublai kerpang iki pai ba Nongthymmai mal ba kila padi ba kamnung don gunung ko bor ka bangila ban le Khyllem ka jingdon ko jong play te kata kadeg lingkong ko bangakwa pan aingo kadega jingjok pai ba jong ka constituency Nongthymmai bat ka jinya jadi ke jongi ka sedang nang ni syakmat di kemen bet ya ka babha bat inget scam ru ba kum bangila imi benile election nadu sedang ka bor jong jing doi gen ikut dulu ya kata jinya daka bor ka ba oblay ula ai ba president board ni bat nga ai kublay kerpang iki pai pa Nongthymmai watla ka turn out ka duna rei ngem shim le dan kono ka mesin bejing artatin bagi ni ok ban khai yu so ka jing job Bak ni sekarang ni urat bak. Oh, abang imi sing Ramadan benele ti dan baik kata ka thong bangin job. Bat ka jingjok ke jongi ru kumba pilai hi kala dei jingjok bukan buram kum mangong bene ka jing sngongu ka kerpang ka lech ki pai ba Nongthymmai constituency Brockway. Namar kim shim la sha ba kan no ka bor kan wan kan tablut ya ka jinglong jingwan ka jong ki yang scam alor ka nongrim nadu pasdang bat hadu ka bekut ni yang scam ka nongrim bat kum PE ka result ka long kum tu kum ka long namar bagi so thu i pai ba nong song song jong Nongthymmai ki long ki bas scam ka jingen don kata ka ikhtiar haki bakin sayu nong alam kum bangi alam ki election ka leng ka constituency Brockway bat kani ka sngi ka dei ka jingjob jong ki pai ba ka bading kong ka jing aingo ka bading kong ka lech bulai bat ki pai ba nong song song Nongthymmai ki nong alam jong ka parti ka jongi nadu ki president rompa paro ki bedon keti bentalang bat ka parti ka jongi nadu ki executive members jong ka voice of the people party bat ka jing tre shitong ka jongi na ka ka constituency ni kamshim la tingkai shu ya ka thai ya ka pang ka shitong nani ya ka no ka bor dei ngilami be chakman bat kadi ka jing kublai ru i president rompa bat ka team ka jongi kum ka voice of the people party hi ko ko amar kadi ka jing tre shitong ka jongi bat ka jing tre shitong jong ka SEC members jong VPP hi borok ko ba nilala ban lek chaparo kinong song jong ka bri nyong trap ban snong tho iki ka nongrim ka jongi bat ka jingele ka jongi bat ha ai ni yang ka party bat ka result kum ba ki ka dei ka result ka pai ba nong song hi kila snong tho ik ai ki dei ban lek lang ni syakmat bat ngim don syu ka no ka jing artatien ba ngila koi ha ka por ka ya ka ba ki pai ba hi kin shim nang ni syakmat ya kata ka lingkor ka bakya bat bakin sehi kinong yalam ba ke ban yalam ni ka bri trap lang ni syakmat